yakni benta jongga kubor la wanra speed daga fatafat online shopping store. Hakane ka jo government ta haba ka perthai ka be ek technology ka Jingjop ki khanna ni ki samla kandai be ya ki mobile ani computer wala ka de ki jingpuli ne jele akai kum ki PUBG ne ki nugi nugi jele akai ki ba penbernia la ban ong ba ki jingkilan med ki khanna samla ka duna ba hakane ka jo government ta Henry ke ek bas ngautanal ban ya thu badang don ki khun samla ki bla shimkhia ba ban te yela ka med ka phat kini ki samla nadu bakidang long tang ki khnaret kila shimkhia ba ban te yela ka jong ka med bar ki dang yai beteng hadu menta mene ban kila nela ka jong ka med ka phat hadu bakanda wandor bha kini ki samla ki ba klempen sep e ka por wa tang khdiat ru ki de ki arngut ki samla na maulai ki ba nadu bakidang ret karta kilas dang e kini ka jingkilan med bar ki dang beteng hadu menta mene Wayne kini ki samla uday rehearsal Jones nyota ubadang art voice nam karta barudang up ek result HSSLC baruday khna school jong ka polidiu baru shong usa hamaulai salai kriya rehearsal Jones ulas dai ke kam kilan met nadu budang kedan khat arts nam karta bar ka benta bu khampen tibet ha ka jele akai kilan met kadai ka class thanik rehearsal Jones nyota uday menta udkhor jong ka class thanik bar family shalong So way par usamla ubala jukilan met nadu budang dan khatwais nam karta ude usamla Adrian Makoni kharlingdo bar uni usamla uladan arpu arts nam karta bar ude usamla ubala pendep ek BSc botany na St Anthony's College bar ude ru ubasa hamolai slai karya u Adrian nadu budang ret ude ubasautanat bahaban shat bar hakarta kabadang khatwais nam ulalong udkhot jangkawai ka kinhon shat freestyle ka pau bha jakanong ba shalong ka tip kateng kum ga just do it u Adrian u baju shot ki jing shot ki babun jaj kum ka power move ka street walk out ka free hand ki wei ki rukom u khampale jing murpat ne doriap ha ka b-boying bar ka calisthenic elements
Lara syupet ke rukam long ke kesak met ke jongki la I kumba ban ong bakini ki samla ki degi blakilan met haki gym. Hinre kini ki samla kim julai gym bat ke jinglong ke kesak met ke jongki ke dei bakila Jingtrei Shitom hi mentala kumba shipo ne khatwai sname ye. Ke jingem ke jongki ke bamala ka singi ke long badang step ke dei ke ban shumare step bet ba janmit par ke dei ke bor jongki ban kelan met. Lara syupet iki jingkelan met ki jongki laban ong bagalong ka itanat bhawa la ki dangdon katu kan ni ki jingduna hinre kini ki samla ki la ai met badman se man penjana era de ha ka bakila don ki poru bakila mensau bat sha sumar de ki bon panai hinre kini ki samla kim do jingkerman bar ki yai beteng man penti bet chu era de hado kini ka kenti ka pamenta Kabakham so tenar kalong bakini ki arut ki samla kata rehearsal Jones baru Adrian kidan ka jingthrang ban ya wer lang ki para samla syakane ka kam ban light ki kam sneu kaban kong ka sungtang ba away ban iya ki jat ni ka si ni kam kila ngop ki sneu ki baro ke ngakwa lem mo ki bakini kwa ban ya ka ki jat ke away ru ki ka sneu ki ngop long ki anu kwa ya sang ki light ki ni ke away ka leng to ka pa mesis baki kwa ban rap ki kat kepala na lagi buat ini para Adrian yang rap lang Why you can motivate lang to reach them like every day you will work hard to never give up in the long term. Kini ki samla kila kula ruah Rikhasi channel bakin sawan rasyo ikarukam kilan met ki bakham pher nang ne shakhaman Tila da pidan kini di pakwa tip sapang jungi filawan phone number 9073388033 te laura shushu pa pan tip na po Instagram rehearsal Jones nyota The boy Adrian.